ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kumba nyau Hajar Ngut ki Paidbhur ki balara da Ïing bat umau. Kilatur Ïing sa jong Nongïalam kaseng Bharatiya Janata Party ha lilong sambrukong mamay bat kila Thang pluk ya ka Ïing jong u. Nongïalam ka BJP bala Shah Thang pluk ka Ïing uday u askar ali makag mayum ubabat kum u minority morcha president. Kibor penya jangga Thobal district Manipur kila penjari deka prohibitory order habarok kawai ka Lilong Assembly constituency ka babon tam ki Muslim. Ka jing Shah Thang ka Ïing kadai ha kamit jangga sengiu blay ka henriu tarik uyayong Hajar arpusan. U district magistrate ulaong bakani kamday ka kam ka barit. Henrei kalaban pur syabarok kawai ka constituency. Kumta ula penjari daka prohibitory order kat kum ke section iway henriu lai. Jong ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita habarok kawai ka constituency. Kanang ban light ka jing pentut ya ka syongsuk syongsan. Ka jing tur ki Paidbhur kadai hadian bau niu Nongïalam jong ka BJP ula post ha ka social media ya ka jing tok bau kersyan ya ka wakaf bill. Ka wakaf bill kadai ka bill ka bala menjur Ïing dorbar jong ka Lok Sabha. Hadian ka jingya tay ka bala khluj ba. Haka sengiu blay haka porman sengi kala don ka jingya lang Paidba jong ki Muslim ban persya ya ka wakaf bill. Henrei haka porman miet kala jano ka ni ka jingja. Laong ba hadian ka ni, u askar ali ula tok biang ha social media. Da ka ba panmap na ki Muslim barok, kumjuru na ki meitei panggal da ka ba kubur ba ula lek bakla, bat unam lek syuk kum ni. Bat ula penpau artat haka juk ke pos jong u da ka baong ba u persya ya ka wakaf bill. Bat u dawaru badai ban penpai din no ya ka.